Narumpayu Neoskum, ka channel ng Daki Padba, Kabriyo Nyota. Kublai pigi perlok parajur baro ki baju sngot tenat ban page bat ban snap ya ki jingkran gi jonga lengba ki video gi jonga bat ngas ngeu komenru ban yui bat ki don de ki peu hajar ngot ki perlok ki ba page gi video gi jonga bat ki ba snap gi jingkran gi jonga hangni nga gasaj post bage da kata ka raw video nga claim edit ero kilong beg hitik kumbang nga keren bat kalong hiru thik kat kum kadur ke jonga karen yeng karen jot ke jonga nga klem edit ero bat ngam nang hiru ban edit bat ngam kwa hiru ban edit ai ba kan long thik kumba ka de ban long pihak ni ko por nga kwa ban keren bat ban pen pau sepi perlok ye ke ke badon haka do not kamen sim bat haka jing mut jil perkat ke jonga kajing ye teli ubarit baria kadon kabor ke bakrau kajing ye teli ubarit baria kadon kabor ke bakrau kum ki pajba nong song snong jong ke jela megalea hapo kidiki khandiat benai nila sakhi ya ki artli ki jing yekhi ki bajur ki ba ka sorkar ka hap ban pendem tedong om tangga tedong wat ka khli wat ki nyumat ki jong kiru ki hap ban pendem ha ka jing yetli bat ka bor jong pajba ka bor jong urit uria kabeneng kong kadai kajing yekhi jong ye perlok karo kajing kersan jongi ki paj khasi jang tiaru di ha kajing yedai bar kajing dawa jong ki paj garo ban wengno lani bandom syakshu ya kita ki non tribal selni ki bender ban thepbut lani ban yekhun election chaka Garo Hills Autonomous District Council lani GHADC hak ba menengkong hi kinong yalam jong ki perlok karo hilai de lenti ke bajajai da ka baai ka ta jing tho ta jing tar lani lembaga jing ya keren bar ka sorkar pinrai ka sorkar kampana kampati ai ka nyeu ben ka nyeu po ka ong ai kum ka ne kum ka tai anai skam anai bana bat kum ta ter haka bakhadu habau pajba umla syakshu ban se ban yami pajba bat ban persyajur ban penpaw ya kata kesur ke baklain kesur ke bating hadu bemiru ke jing ya senam hadu bemiru ke jing ya senam ti haka bakhadu da ke jing bom ban se ke sorkar ke hapno ban pendem tedong ban pendem khli bat ban penmi kata ka ain ban menjuri kata ka ain banom syakshu lani ban wengno ya barok ki kerting jong ki briu ki bom deriulum ki non tribals ban thepbut lani ban yakun election syaka Garo Hills Autonomous District Council ngate ngan kren da ka basyai ba yakani ka sorkar ka le da ka jing bom ban se om da kajing ngek ke jongka da ka mon ke jongka lani da ka ta kajing skeu la kloy ke jongka nga dengan keren syai ba ka sorkar ka le ye kani da kajing bomban si namar bale baro shikato gladon kijing dawa kuma o mene da lenti ke bajajai ada ka sorkar kam snap lagi peu sundam ka kedup ye kini ki poi ye kini ki mender namar bale bade ki vote banks ki jongki ladah election MDC MLA bad MP perhateng-hateng isya yui baka sorkar ka penlong ye kini ki mender kum kita ki khun khaddu jongka bat ka airu da kita ki security kita ki nong apahara yo bakan jia ka ke basdiu ye kini ki mender sakawai pat kadai ke jing yakhi jo ka Green Tech Foundation bandawa nang ka sorkar ban wengno
ia kata ke agreement ban penduk pendam no ia kata ke agreement kabak sorkar kalau ia soy bat kani ke touch company kaniru haka benengkong kinung ia lam juga Green Tech Foundation kila dia ia keren bat ke sorkar kila dia kendu ia kini ministers bat ru kila dia ai ru ia ki jingtho hindrai haka benengkong hi ke sorkar kam sengap bat kam bena ai haka bakhadu kinung ya lam jong ni Green Tech Foundation kim banse ban penlong no da kata ke jingya ke jing shat ngan ke baklem bu por indefinite hunger strike kaneru dang ars nilai sni ke sorkar kam petiau ai kadang keren kelain da ke ba ai daw nengkong kan om don kata ke jing sna ke jing te ke belong permanent ni ke ban nek slem ha ke baar ka ong ba kan om don kanu ke jing te hang te helumpong deng nange ki pai ba bro sekhihi ya ke ne ke butu dan ne ke jing keren ke lanjo ke sorkar neru chief minister ki deputy chief minister bardu ki he ki hanjo ke ne ke tourism department ro ha ke ba khadu mi no ka jingkhot jingyelang jong ka voice of the people's party ke BPP ka balong mentag sengi ako artrik April arjar arphon riu hang te hemor prat bat kamat ka ba jong ni ke jingyelang ka ba ke BPP ke bu ka dei halor jong ni ke project lumpong deng te imat tangshu yo sngew ya ke ne ke jing themu jong ka BPP ban perlong ya kata ke jing yakhi ke jingyelang pai ba ke sorkar ru kamban sesu ya kene rungan ong da kejing bomban si ke sorkar kale ya kene kejing bomban si hi nyamar bale kala sngew thu bahaga artho artarik upai ba umla syachu ya kata kejing le menti kejing le don bor jong sorkar bat la yo ru kejing tip bahaga ne kesni haga ne kejing elang jin lada ke sorkar kam scrap le ne kam wing no ya ne agreement bat kata ke touch company kabakal dep ya soy nya ka benta ban shna ya kata ka ya kita ke restoran ya kita ke hotel ya kita ke spa center halumpong deng telasnya tu ba pai ba hajar unyami kamtam na po khasi hills ke tip ayu kan dia ya ka sorkar ya de de ka daw ha ka ba khaddu hi ka sorkar kam ban sesu ban pendem tedong bat pendem khli bat ban weng no sundon ya kan ni project Tedei nak ni ke daw nga ong ba ka jingyi teli ubarit beria ka don ka bor ka bakhra nyamar balai haga ni ke jingyi ki jong Green Tech Foundation ngalio lat ban lek kershan ban lek pej arsin ka khasaw tarik bat ka khat khandai tarik te habang pej hang to habang ya keren bag nong yalam jong ni foundation te ki bapli ki ong ba ki babun hi ke balai ajing kershan ki balai ai bor ai mensim ki dei ki briu ki rupai ba ki bomdon ke kerdan ki bomdon ke nam ke burom badru ki badut ki bakerdu kirit kiria hooi nyemla ban len ki don ru ki briu ki ba long he long han ki ba khambik khambiang ki banang paspat ki ba wan kersan wan ai mensim mo hinre ki babun hi ki dei ki pai ba kirit kiria ki ba kumanga kum ba phi bat kum ta ter ter ti dei hang ne king nga ong ba ha ka bakut ya ka yap ya ka im ya ka khia ya ka shon jong ka ri ba ka jai ben riu ni de hi ban ba khli mangi kirit kiria ki ba bi ki ba them ki ba duk ki ba kerdu ki bom don kata ka kerdan ngem de ban shania hagini ki he ki han hagini ki menru spa hagini ki banang pasta ken ma pa ba ya gani ha ka bakut ya ka yap ka im ya ka khia ka shon jong ka ri ba ka jai ben riu ni dehi ban tit khia manga ma phi ki badut ki bakardu ki bom don ai te ngim de ban du bor do mensim ni de ban yen teli lada hakan no ko por bagari baga jai ben riu ka don ka yeleng baga ne jing kren ngejong ka jing teli jongi kirit kiria ka don ka bor ka bakrau bat habang ngile ya ke ai ka bade leng baga jing shenia baga jing IT ho boleh un snap ya
kajing ut kajing nam kajing duai kajing gerpat kajing ni naga benta kadau ba jong kari bar kajai bin riu khuble cibun khuble ci hajar ngo